Ka skit kaba ngin ai ha kane ka por ka long shaphang u Thomas Jones, ha kaba kumno u pyrshang ban hikai ïa ki briew ka ri Khasi ka jong ngi ban ïoh ïa ka jingnang jingstad. La kha ïa u Thomas Jones ha ka 24 tarik u January 1810. U la khlad ha u 16 tarik September 1849, kum ha kane ka sngi. Ngin ïa peit mynta kumno u Thomas Jones u pyrshang ban hikai ïa ki khynnah Khasi ki jong ngi ha kato ka por ha Sohra. U ïohi ba ki dang long kiba sahdien ha ki liang baroh. Ka la jia ha kawei ka jaka ha ri Khasi, ha kaba ki briew ki dang im ha ka jingdum khlem ka thoh ka tar bad ka akor ka burom. Kine ki dei ki khun Khasi katba ki dang trei ïa la ki jong ki kam. Ha kaba kum kata ka por la wan ïuh kjat u saheb na ri Wales na ka bynta ban ïalap ïa ka gospel. Une u saheb, haba u la sdang ïa la ka kamram, u la shem ïa ka jingeh bakhraw ïa kumno un leh ban pynsngewthuh ïa ki briew shaphang ka gospel. U la don ka jingsngewthuh ba shuwa ban ïoh lad ban ïalap, ka donkam ban hikai ïa ki briew shaphang ka thoh ka tar bad ka pule ka dangle, kaba long tang ma ka ka lynti ban hikai shaphang ka gospel, ban pynkylla bamut bad ban pynkylla ïa ka pyrkhat pyrdaiñ bad ka akor ka burom. Kumta u Thomas Jones u la ïohi ïa ki khynnah bad u la ong, Hi, boys and girls. Hello. Hei khynnah. Ale, ale, ale. Ale. Ale wan shane. Phi long kumno? Phi khlaiñ? To, nga dei Saheb Thomas Jones. Hooid, phi khot ïa nga Saheb. Hooid, nga wan na ri Wales ban wan shane ban hikai ïa phi ban nang ban pule, ban thoh bad ban tip ruh ïa ka ktien jong U Blei. Biang em? Phi kloi ban pule? Hooid to. Te mynta phi kwah ne em ban nang ban pule ïa kane? Kwah ne em? Hooid to, to, to. Phi kohnguh em ngan hikai ïa phi? To, te mynta ngan hikai ïa phi ïa ki dak thoh ba phin nang ban pule bad ban thoh. Biang em? Hooid to. Te mynta ba ngan hikai ïa phi, phi hap ban leit shim ka lyntang lane ka lyntang lane u maw ba ngin thoh hangne, phi lah ban rah da u rnga lane da u mawthoh lane kano kano ka dieng ruh ka lah ban long ba ngin thoh ïa kito ki dak hangne. Biang em? To, khie leit kein mynta leit shim kito ki lyntang lane ki maw ba ngin ïoh ban thoh ba ngan hikai ïa phi mo. U Thomas Jones u la sdang ban hikai ïa u dak A B K D. Bad ha kawei ka sngi ki khynnah ki la leit ban wad, wanrah kumba la bthah. Hangta u Thomas Jones u la hikai ïa ki ban bat ïa u mawthoh bad ka sleit. Phi la wanrah em baroh khoit? Hooid, to pyni ïa nga. Hooid, hangto kein ngin thoh ïa ki ABCD lane ki dak pule ba phin nang ban pule bad ban thoh. To mynta ngin sdang noh, ngin sdang shuwa ban thoh ïa u A. To ong mynta A. Oh. To shong bha, phai shane ngan pyni ïa phi kumno ban bat ïa uto u jingthoh, uto u rnga ba phi bat, bad ban thoh hangne. Ma. Phi ïohi ne em? To, une u dei u A. To ong biang A. Hooid, to la jan dei, tang ba dang don kiba bakla kiba ong O. Hooid, ong biang sa shisien. A. A. Hooid, kumta kein A. To mynta ngin thoh sa uwei pat u dak thoh, uta u dei B. Une u dei u B. To ong kein B. B. Hooid, to. Dang don biang kiba bakla kiba ong bo. Hooid. To ngin ong biang sa shisien ban lah bha baroh khoit mo. B. Hooid, B. To mynta ngin thoh biang sa uwei pat, uta u dei K. To, une u dei u K. Hooid, to. Ong biang, ong biang, K. Ki don ba ong ka. Shibit ngan sa pynhikai ïa phi kumno ban kynnoh ban pule K A. Mynta une um dei ka, ong K. Hooid, kumta kein. Phi ïa stad bha phi kine ki khynnah. To mynta ngin ïaid biang sa uwei pat u dak thoh, bad uta u dei u D. To, phi ïohi em? To ong biang mynta D. D. Ym dei B. Hangne une uwei B ngi la dep mynne. Mynta une u dei D. Hooid, D. To ong kham jam sa shisien D. Hooid, to. Te phi lah ban thoh mynta ïa kine ki dak ba phi lah ban kynmaw bad ba ngin nang ban pule bad ban thoh. Ïohsngew? To thoh kein ïa kine A B C D. Hooid, kumto. Thoh, thoh kiba kham itynnad. Hooid. Ish, ki ïa stad bha kine ki khynnah. Hooid, hooid. To dang bakla hi khyndiat, ym lei lei. Ngin thoh bha, ngin pyrshang biang haduh ban da lah ïa ki mo. To. Hadien hadien ba ki la lah ban pule ïa ki ABCD. U Saheb Thomas Jones u la hikai ïa ki pat de kumno ban kynnoh ïa ki kyntien. To, te kumto phi la ïoh ka jinghikai ïa kine ki dak thoh naduh A haduh Y, phi la lah lut em baroh? To, te mynta ngan hikai ïa phi kumno ban kynnoh ïa ki kyntien Khasi. Biang em? To, ngan ai hangne phi sa kynnoh mo. To pule kai. Kynnoh. Kynnoh. Pas. To. Kynnoh biang K A. To, hooid. K A. Kynnoh biang. K A. To, ym dei K A, dei ka. Ka. To biang kein K A ka. K A ka. Hooid, kumta kein. Phi shait ong em ka masi, ka blang, ka khdai. Hooid, une kein K A ka. To mynta ngan ai biang sa kawei. To, kynnoh biang ïa kane, to pule. To. Po. To, dang bakla ym pat dei. To pyrshang biang P A. Oh, to. Ngan ïarap noh ma nga. Ngan ïarap noh nga kumne. P A. Pa. Pa. Phi don pa em ha ïing baroh khoit? Hooid. Ito i pa jong phi kynnoh kumne kein. Pule P A kynnoh pa. To. Te mynta ngan ai sa kawei. Phi pule bad sa kynnoh ma phi mo. To. Pule kein. Hooid, ish, ki la stad kine khynnah. To thapki kein. Ish, shabash. Kine ki la stad bha kine ki khynnah. M A ma. To, te mynta phi la lah, phi la nang kumno ban pule bad ban kynnoh. Mynta ngan ai noh ïa phi ki kyntien ban pyndap. Ngan pule bad sa pyndap ma phi ïa kito kyntien ba duna. Biang em? To, ngan sdang noh mynta. Ïathuh ïa nga ïa u jhur uba shait khlehlang bad u sohsaw, i shait khot u ku. To ïeng ma phi, i shait khot u ku. Tip sahab. Hooid to. Kulai. Hooid, kulai. Shait khlehlang bad u sohsaw. Dei? Dei em sahab? Hooid, ym pat dei. U kulai u dei u mrad. To shong, shong, shong. Ym lei lei. Ïa u jhur uba shait khlehlang bad u sohsaw, i shait khot u kubi. Hooid, kubi. To kynmaw mo. To mynta ngan kylli biang sa kawei. U Blei ïa kiba leh pop u shait thep shaduh. Ïathuh ma phi? Sha duli. U Blei ïa kiba leh pop, ïa ki briew kiba leh pop u set ha duli. Em, kam dei ha duli, ka dei ha dujok. Kaba, hooid, ka dujok. Kaba don ka ding kaba heh bad kaba saw bha. Ïohsngew? To. Te mynta Dang bun kiba bakla tangba ym lei lei ngin sa la kham bha shuh shuh shakhmat mo. To ngan kylli biang mynta ïa ka, ïathuh ïa nga, to ïeng ma phi. Ïa ka briew kaba shait ïarap ban leit trei ha ïing ki briew bad siew bainong ïa ka, ngi shait khot ka sha? Tri. Shatri. Shatri sahab. Hooid, shatri. To, shong, shong, shong. Kam dei shatri. Ka shatri ruh ka dei kyntien, tangba ka shatri ka dei katu kaba ngi kup por ba slap kein. Ha ktien jong ngi ngi ong umbrella. Hooid, ha ktien Khasi ki ong shatri. Hooid. Ha ka ktien Khasi ïa ka briew kaba trei ha ïing ki briew, kaba ïarap ban trei ki khot ka shakri. Hooid, shakri. To, te mynta ngan kylli biang sha kane kawei. Ïa u soh uba thiang ngi shait khot u soh, ngi khot ma phi, u soh. Hooid. Oh, sohpet. Hooid. U don, sohpet u don. Shong, shong, shong. Khublei shibun ba phi la jubab. Hooid, ngi don sohpet dei. Tangba une sohpet um dei uba long bam. Um dei uba thiang. U soh niamtra kein. Hooid. Phi la ïoh bam em? U bun em shane sha shnong jong phi? Hooid, uto kein. U soh niamtra ki ong u soh ba thiang. To. Te mynta ngan kylli sa tang kane kawei jingkylli. Ïa ka khoh kaba shait kit jhur, kaba heh ngi shait khot ka khoh. Hooid, to ïathuh ma phi to. Khohsiew. Khohsiew. To. Hooid, to shong, shong, shong. Ym lei lei. Ka jubab ka dei kaba bakla. Tangba ym lei lei. Ïa kane ki khot khohsiew. Ha ktien jong ngi ki ong ni. Ïa ka khoh kaba shait kit jhur kaba heh ngi shait khot khoh polo. Ïohsngew? To, phi la kham ïa stad mynta khynnah, phi la nang ban pule, bad phi la pyrshang ruh ban kynnoh, tangba dang don kiba dang duna kiba bakla, ngin sa lah kham bha shuh shuh shakhmat. Ïohsngew? To, te mynta shuwa ba ngin sa leit phai noh ha la ki jong ki ïing. Ngin leit phai noh nangne, ngin sa wan biang ha kawei pat ka por. Ngin rwai ïa katu ka jingrwai kaba nga sa hikai man ka sngi. Phi kynmaw em? To. To kein ngin ïa ïeng mynta ban rwai ïa kane ka jingrwai. To. Wei, ar, lai. Ri Khasi, Ri Khasi, nga ïeit ïa pha. Ka ri kaba rit uba rim uba jah, i tymmen mynhyndai, nga nang ïoh i shuh, jingkynmaw ïa ki ka ong. Ri, ri, nga ïeit ban wan ha ka ri. In kiew sha ri, sha krang in ri. Ym poi lem jingsahteng ïa ki. Kumto ngi la ïohi kumno u Thomas Jones u mad jingeh ha kaba hikai ïa ki khynnah Khasi ki jong ngi ha kato ka por. Bad hynrei kine ki jingpyrshang ki jong u kim shym la sep ei, pynban ki la long ki jingkyrkhu ïa ka pateng bynriew jong ka ri Khasi ka jong ngi. Naduh kata ka sngi la seng, la saiñ bad pynlong ïa ka jingsdang jong ka jingthoh ka tar. Kumta une u radbah na ri Wales u la ïoh ïa ka nam kum u kpa ki dak thoh ha ka ri Khasi. Bad kumta Kine ki nongshah hikai ba nyngkong tam ki la kylla long ki nonghikai ïa ki pateng kiba hadien. Ka skit ka la poi sha kaba kut. Khublei shibun.